Ki khubor ka bate si TV. Rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ka jing shakri ka jongka. Baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk. Ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop. Kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau. Dan kebentak ke bawah bagi koi thang ni. Kendai Ligas 6 juga jingklat no Unong Singh yaki Hill State People Democratic Party. Dalit no Shadian riki jing ang no jong u ni uro krao ko jai benrio. Ubrir uwe ni kinong yelek lai luot ban penyo yaki jela Megalia. Kidang yasa haduk minta mene kelempat dalap pen urlong kum ko jing pen bet yo por usam hapring ke Megalia bat ka asam nolol kiwe. Kum kadak jong gajing ken mau buram yuba Hoping Stone keseng HSPDP hapok gajing alam Presiden Rangba uba KP Pangyang ringkat ki behing sang joba Hoping Stone lingdo bada gajing sedan lang keseng nyotrap Youth Council West Khasi Hills hakap pundro trek unai lor ajar posau klepelong ye gajing ibu senti hakmat umat dor jongba Hoping Stone hakashnong jong u hamau kelei yashnong ka bahap hapok ke Eastern West Khasi Hills string Hagan ga sngi gino ilam ga sing HSPDP. Klapen pau, bikin yay boat ga danger jong ba Hoping Stone, bikin yay yakun. Ban pen urlong ga jing angno jong u, kiba ompat lao pen urlong hadu mental, kung ga jing pen bench, yaw put usam hapadang ga Megalia, bat ka asam noral kiwe. Bat klapen pau ru, bikin yay kin mau, yay jing sneng jong u, kabo juang, le hok bat yay ne. SYC juga hasil ya lakon na kebentak ni zaman. Lepas ni uni crowd ngaju keren ya kata. Tempat di himan daya. Wat di crowd putin lem. Ngai mai lami na kene ke hima. Basan lenggo. Mo chong tan dai ba ko lengdo no re. Imat la jan poi saka san posne me iru ke shekti. Denga brom nam ta jongpi bat ni umot bidan hangni ya kene college nga mau ngadang long MDC ilong MLA le alami nga kete yik ng tayro iding rai ki bahe kap no ki bakan no le alam chati kilai lamu tena ki ni kindo ya ki ba kumno ki snong ki taw ki kun ya gati song kadai ga phlab hap nong he phi ba ke jinglong jong mai ku mo to rang ba ling do tai ling ba kun ki kham hang na ba tai nga su alang ba kumno ki le bhai ki kun ki ha đâu có cái xếp hay cái ding cái tay là hít cây một con pom ding một chục con tôi mà thì po thì phải xây bên này thì tôi luôn bên này ông pom tôi po đồ biển đến đây tại cây yang có ta hít cây luôn tức là sang đã bị áp bức lên tàu thì hàng này cái po ban pen ko nó po cái này cái gì balai baka party SPDP balai cái party SPDP cái sai bu cái này cái chính cần mau cái pa ya ka lengku senyap coba ini. Pi iwan dah kata ke jingkeli ke bahek bangai kuat bangin mo bu ya dai bagi iwan. Mengahang ne ku presiden, secretary, ST member, MDC ke youth wing. Ringkat entah kasi kalong baka ke ka bang iso kung ke parti do kawai kalong ni ba. Don artli ke jinglong ke bomai hoping ke bangim dai ban flat. Mangi ke parti HSPDP bangangit bat mangi kum ka chai baru mai shopping kum ka party uday founding president jong ka party SPDP nadu basengi ke SPDP ha ka spotrik November ka na spa ko pra para sabe no na ka PCLC ba imtre la ne ban ya manjur ya ka so isengi ka ka party ba ilong president hadu 8000 khatsan dei khat no kum south coast ni tam kamu pidon ni bang abang presiden ataskan tapi maka itu menuat negeri parti kabar part uday chief organizer ya ka Hill State movement nadu kasem ka knais pa ndu phone report imai shopping ila don hakatu ka bangi ong ka 82 ka Eastern India Tribal Union mo lele election udah kata nak itu ki Union Tribal Party misalnya kaba kadu de usiar om itu ki de usiar tak apa la job bro MDC na usen kandai pa san punyo ilong EM ro gitu ko but kumta terter ilalong ru chief organizer jong ka jingile ya ka jela
ya ul ai kata ke post chief organizer jong ka khasi jaintia region kat ba ya u captain William Sangma la bu bum u chief organizer jong ka Garo Hills region perkat ni kesem kat kena sebab du pau du puai du buat kata dalalai ru bangin kumbangila clear pakisnem arajar khat sauhi khatsan than riu ngilai kum ka party sa ka sarkar badai ban close no ya ka tu kajing explore yu uranium antai ko domestic kum ka sarkar meghalaya ka notify ban nom thaidin ya ka tu ban ti uranium ngin yen skem ban nom dai ban klipat ya ka tu ta kita uranium kabalai kaba imai ila Ukraine yangi ka party bangi don ro ka manifesto bangini ya sa prang bakumbang ili trelang baka ni ka Garolan state movement baka ka jaipen riu garokin kila yale nadu kapor mai nadu kapor Clifford Marak shua kataru banong bangin ya pia ya ka state megalian mangito atli ki jaipen riu ni garola ka jong bagin yo ya kata ka Garolan baka ka khasi jaintia region ya ka khasi jaintia state kani ka ba imai labu pateng ka manifesto ongi ka party carry on ini ke mission nomor ke sarkar India hakai kasi dan saya kata ke cinta wajib nomor ni dawa ke tum ke basyak hakai syakri jong ke constitution negeri India baik di state inda habla nangbun brief hamangi don lagi jong ke district council hamangi don lagi jong ke ting ke thali en lak ban ai kata ke dei ke benta ke bang i ki kong ni berbo dia kata ngin ya cepran bah ini kisnem ngiyo bane kendu ya kini ki Nungalam jong ka Garolan State Movement Committee but nangi ka SPDP Shadu Delhi na sungu yu blay tereng rat ngilayo ban ruai ning kong mangi ko jantar mantar Delhi rengkat ba memorandum bangi penken mau yu ko mai ulay yale bangi la ruai ka jing ruai ri kasi te khadu kadi ka jing wan yu kasi ga long ba ni kan mau mati jong ni ya cái disagreement ya cái riu cái bên riu but the commitment juga kalau bahas ya ini bisa mati mat trekam baru kita gimana tuh mat ini ya trek kan benda ini ke parti di MLA di MDC parti baru bagi di parti nangai implement kita orang tangkap ni friend mulai di semua ini kita kerja ini dapat meeting crowd dari project ini ubriu bayang sen haka chicken team the hawk the man who maintains the principle no kita by em ke hawk oleh but tumbal omane ya ini haka sisa le bahok beri bom pelaj perang jadi jilong ke jom kan kamnya ban shen mo ha kai sini ni mo yalam ini hok ban sagi But ngaso ban ang ba umday si tang ginong seng jong party SPDP umday ngaso ban ang ba idei ru ginong seng la ini inong pemandur ban yo ikan ke jela ke pura ke jung ke jela me klia ke jung gitu kadi lengba ke jung sandur ke jung ni rekat katuk ani ki riu rang ba haji ki ko ba ngi so yo ke jela ke pura ke jela me klia di pun party indon ni ding so bang inang yai ke mawe orang ba bat inang yai buram but ngis kamro ba wala dai la khadno ro amasin tu ni ke don rekat bat ka jela ke don rekat bat ka party banginang yo but banginang yo bor banginang yai butin ne ke kitin jar ki ba ini kirong ba kila kita yang bat la tin ki nadu ke bor ke manusia badasi kuma kidan ki bakon pang ba ambales ka party SPDP dan ki MLA juga SPDP ki sport kidan kata kacing kelep no ki mau no rem dan ki tinjat ki longga ki manusia dan lain kum ki MLA bat kum ka party so bana ka por ni persang bangin ya budin ni ki dinjat ki ni biru longga le se hete bori baret nim pat sa ta ka level ka jongki ni parla le se bangin poisa du kata ka ba ka kum ki dinjat ki ni biru longga ki bala sakri ka jela da ki south post and post nem
dan dari kumbang ya dan mentah kumbang dari dari mai dan job tang kesin ke bana ke baningkong bangin long kita ki public representative ada yang bagi kam ki baret masuk tu kum kini kinong yalam ki jongi kum ki jom ek hopping but ki kinong yalam ba crowd jo kajala lembah ki kam radba ke bakilale kiton ke bakin voice ki kam radba ki joki kiton kam ki baret sai ki dei kita ki nuksa ki babah ki ba ki la sanjur baki kiton na kolong ternian ke joki but kani kolong ternian ke joki bakin voice sa kani level ke baki kidon ke bamtaru kata kolong ternian ke joki ke bamtaru kading stang ke joki kolong lembah tek stang ki baret Kena kali yang bajong ni kum ke parti, kena kali yang kum ki mer ni per sang ban putin. Ni perla man per seta ka level ka ba ham se jurang ka ba ham he le. Nang ba te ki sa ki baret ki ba. Ni le bha le si ki ba ni le bha ya constituency la ni le bha ya ki ba duk ki ba sen tel ja constituency ki ni per sang man pen kam ho ki scheme ki ba ni yo ba na to government ban yarap ye ki no chok sinaw ba zero fair se ki ka ba zero fair. Kinangit ka kinir ki kita ki nuksa ki ba ni per sang man put ya ki tin ja jong ki ni long shwa ki man shwa ki jong ki ba ni ya ki kum ta ki idol la ki model ki ba ni per sang ban ni putin. Jadi kumpa parti ngaso ngim dei ban du jing terma but ngim sei ba sin dei ba snow ba ang ba kler no activity ja ki joki dei minang ya per sang ban put la ta ki ja ki joki ya ki nuksa ki ba ha ki baret ba tumju e ki ba khaw ngim parla ban kot sa ka kita ki ja ba khaw dei ngim skam ba pinyu ilam ba ni per sang ban putin lang ba ta ki ja baret ka kat ba ni kot kat ban ba tingnang ya tristan ba nginang ya kit ba ke yang ya berak ba let's say kan kapasi ke jeng but let's say kata kaba ki aunu kini ki do ba hak ni ko ba ko si kala ba ni la ko ni le si pun mai nam ta se ki ba ki la ni ba ki ai hangi ke ka long ya ka ni ka jela ka jung ba kam kam ka pa ten ki jong ka jung nam ba ka ki kresh ya test kam ni ki ba kay don kan bani but hinang ikip ko nang ikip ko na tena jurang ikang jing tre ka jung ham kam jong pa ka ni ka jung Watla layak kendai senam ya ka jing bom don shu jong i mait belong nong seng jong ka parti HSPDP Henry kidak ikin mau durong aduk kanika lingkuk senam ka ba kendai ada jing shisha ho ada ba mi duk no yano na ka jing in jong i kumunong yalam duk jong ka parti ni snosi snodiau Ribangi perkat ia jing im jong ni orang ba pade ngim dei shu bandon ganun ga jing snosi ndai ladang abu de kikentin haring ngin celebrate ya ka life ya ka jing im ga jong ni ri orang ba belong unong yalam jong ka parti ba jong ri ba ja jing ula i shadi ni ki mati ki ba kraw hadu kata ki nuksa ki ba bha aga ba ngaso ba kani ka jing ken mau ga jong i kanum shulong tang ka jing ken mau ka kren shwa yang aning tong Badingi baro ki badan ni kecingkit klit nak bintang parti ki bawan hot nya ko ban ai ku blai nak liang jong ke nong elam jong ke HYC ki bom juklet man usnem kim juklet ban wan ban pendan burong ye mai nak limpu si yap jong i ku blai shibun ba lumlang bad ya ki member ki jong kiru dengan nget kanong ke jing hikai limba ke jing im ke jong mai ba ngiru ngin persang ban perku but ka e than ngaju ong ba bangin la shisha bangin phong ki juti jong mai nani bangin shim bangin kod ia kata kalong renyeng kat ke jong i hindre larangi persang ngit skemba kandon ka eke bakan long ke jingker tu limba jong ke jinglong nongelam jong ina ke benta kani ke ri ke ba e ke ba ma e la IT la ke jong jing in bagi ma e nang tina jrong wala imdon shu bat miru inang yai persat mensim indang long uklur uban tingshan uban yalam lenti ya ke jing ya lenti jong i kum kinong yalam jong ke ri berjat ni Abang kemau ya mai iba ha kapor ba mai dang im mangi dang kena dan rek ek ba mai la le la long history na kunta ka jing im ka jung ha din kapor ba menta namar ka jing bu bet ka jong play ya ka jing im ka jing tu ki brio ka long ko play la ai da ka notebook yengi wei pa wei ba dan rek ba sotnak long ba ya ka ta ka notebook ko play la ai ha ki brio ya ka page ka baningkong ba ka khatu ka de ka play wa de pho upa dala de ngi ki brio ka bangirang im ni haban pendap ya ki page ki bathli hapdeng jong ta ka lut ka page ka baningkong ka boblei la tho na ka banta ka jing im jong ki barit la ni ki bakraw ka dei ka jing kha par ka page ka bakhadu ka dei ka jing yap
Namar la dan ailat ya ubriu bo untho hi ya kata. Ubriu bo jenjar pelat un sakwa ban tho kloy ya jingyam. Handai ubriu bo kemen bo sok perthei nom kwa asu banyam. Handai kan nek ni kejumbu ben. Ngi wan hang ni baro na kadaw ka bangi pule ya history jong jingyam jong mai kum nong yalam. Ubangin ngin nomla ban ong da kumui pat tang kejung pertu. Ka bangi persang hala kejong junga baret kejongi. Bangin bud ye kita kinuk sang bo bhag bo mai la yalam. Khamtam kumangi juong na kapor. Bangi buram ye kum nong sen ye parti. Don bun ki bakren komet yung baka parti at SPDP kan sa duno kumtabe na kapor handai ngingi ngimdan da kawipat kania ban ya kren persa ya kata handai halaman siam ngidon ka jing sungthu bawat ki nong kersan jo parti hapo motor esan ki temen ki kro ki bomla su banewan hukum ni program habang ya kendo ki kenmau ya kabakum kini kesni menta nakata kadang ngi sungthu bawat ladai mai kamet kamdon su bangi bat ka parti bat ka ri bat ka jat ban rio handai ni sungthu ba hadu menta ki mati ki bomai la puidak hadu menta kinang ye em te nakliang jongi kum ka parti hapo ka motor esan konsumsi ngai kublei nakamta jongpi ki parlok biwan hangni nakaliang jong parti nakaliang jong MLA ber ki parlok seng balang bat kiwi ro ba ai ba ka bakum kani ka program kumba nakaliang jong kayi kong badai la pensngau yong ba omdei ba kani ka bangile kan tulong pendap hukum tang bangin pen i su ka partai bangi su burom tang ka bapau andai ka bakong san tam kolong ka e ka bangile ngin le na du ka bensim bangi persang ban bud i hatam na ka benta ka jingbet jingbiang na kamta kari ba ka jat pendri Bai mai shopping im ju khain party im ju khain yanu im ju no siliang khamat de nak kata kadaw nak liang jongi ru ngip snow ha bangi don lang bat phi hang ne ka jing ken mau gi nam ta jing mai bat ka bangi kemen kalong bakum ka seng ka HYC haka khan ru trik jong Julai ara ja khat san ka bangi kenduk khadu ye mai shopping ka bangi le chaying kum kata ka jing burom ye i bila le bahan ta kari bu ka jat ben reu hai jing le jong ngi haying jong i ila ong gawe kintin ka bangim klet lanu gini kintin ong samla ap hadu balangan da jam nu sengkai bat ngan sawa yalam ya phi gidi khot jong HYC chalang pi ban ngan batai wei uput i jongi kum ka jat ben reu handai kani kam syam la ulong hadin ka jing sat ma jongi Rewat kata ru kini kintin kiai pasio hangi kum kisama. Bat tangkawai kalong mei ni bu Ahmad ka jong phi Ahmad momot hakni kapor berkumju ru Ahmad jong jat bendeu. Ban nagaliang ke jongi kum ka HYC kum ki dikhot jong HYC ngidang yang rang ba hadu menta. Bala kan jauh ka senam ngi sotu syai hakini ki senam ki banwan. Bala dangi du kendiat ya kalang pi. Kan de gejing tim be jat bendeu ke jongi. Kumta nakaliang ke jongi ngin yang rang ba ban yale bat nginom ken ramdin. Kumba philabu ya kamutu ke jong phi. Yai ne bat le hok ngin but dia kata ke nuksa. Ngi sotu biang mai kam dei watang kendiat ru ngimla ban but ya ke nuksa ke jong phi. Andai ke ai ba philabu be hang ne selap dei. Ngin persyang ban but ya kata lenti kun samla. Bat ngi dangit scam ru. Ba kajing yang pen put apa deng jong ke sarkar jela ke jongi bat kunju bat ke asam kam dei ban pen kala nong syun ni kajak ngi jongi badan halang pe ngi keren syai kata langin jauh ka senam ru nginom sofer kata ki parti la se nak liang jong phi ke parti lang dia giwi rong pak phila ban sel kum nu ru ndai ngi sel tang kawai kidok ki senam jongi kem dei ban ngat ha asam berkajaka jong kidok ki senam ke jongi kam ngat ha asam ada kan ngat ha asam kadai ke jingi senam ke ban kong ha kajak ban ke jongi But kita ki kentin ke bang ibu mat ke jong phi mai ngek ba pinang ke khu yang i kum ba phi la hikai ko triang hikai ru yang i bangin i je jat bendu ke jong i ngek scam ba phi pinang ke sian yang i kum ba ka yeng ka sem ke jong kong pada ba ka yeng ka sem ke ju don rekat bat ngi ngido gini ki khandai snem ngim ju klet ye mai nadu ka singi ke ba klat mai hadu ban ra han ni bandar ni no tan hadu hang ni bat man kisnem ngim ju klet ye mai hoping namar ila long ke nuksa ke ba nam ta jongi ba rajat bendu jongi yumei itrai om tangi rajat bendu itrai ka balang itrai ka hima kani kadai ka nuksa ka bahai kun sama jong ri jat bendu don pun ki iru rang ba don pun ki kun sama
Jibas ngeu bahabang ladan ke political party habang ladan haseng bahlang ngam gandai bandan bentai syuk ke balang ngam dai bandan bentai syuk ki kam snong kam thau re kan ni kan nuksa ke ba mai ai ni de basu thu biang kum ki khun jong ka ji chai mo de jong ni ngai ba khendiat ngai ba nak liang ki jong ni ru kum kaseng warna nong seng ya ka parti dan syuk mai Reng kitbo yang ya pi ke parti SPDP berpinang kiu syafrang berngengej bau numbar yang pi wadah din umdan siu mai umdai banran udai berkiu bat kiu ni dengan skam balada pidan ya kata kajing temu wa kumbo mai japing uloong yai nek bat lai hok persiang ban lai ya kata kadanta reng ibun baki amani iwan ka parti SPDP ban wan rung haka sengiu jong mai banong ngai ja jaj mendu tang nam ta kajing mentai lade ingej kam nagliang jonga ngadang dai tang usam lang ampat dan hok ban seneng ban kitu ya pi hendai tang kawe ngong wana pidan haga parti bo mai hoping ula seng wat rung ka sengiu banong ijaj mendu tang na minta ka kerteng ka jong im ka kerteng im kanam kublai sibun ban ngikit bok yang ru khamtam ba ka jaj mendu ka jongi kana kiu kum mai hoping ila don hi kata ka mensim jo ban trei nam takari bijai